This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Haka jing tokit ki pulit ka jilla Madhya Pradesh haka khandai tre ujalleu arja arpusan namar ka jing mi perthai biang ka Sonam Raghuvanshi ka balakalla menta kum kanong sala penyap yalau kurim jongka u Raja Raghuvanshi na ka brio ka balak kenja rangai haki khat nyau singi baladam la subajur bakadehi bakamla ban klet yo bait barim wat Hadien Ïateh-Ktien shong kurim ka Sonam bat uraja Ïateh-Ktien shong kurim haka khat wai tere ujemmang arja arpusan da ka jing sngoto lang gi bahyeng bat wan kai honeymoon sa Meghalaya lingba ka jala Assam kini kisijur kila wan poi hammaulakiat haka arpu ar tere ujemmang arja arpusan da ka skuti ki bakila shimwai na Kiting Road bat hiar senong rian bat dang stem haka sngi ka babut kila mi no nakate ka snong bat kiu biang sa maulakiat haka bala don laingut ki sama senrang kata u Vishal Singh Chauhan u Anand Kurmi bat Akash Thakur ki bale kiu lang bat kini kisijur tang haka por janmet layat ki khubor bau raja bat ka Sonam kila jar ngai namar ki bahyeng kim yo phone show yaki bat la lap ya ka skuti ka baki penon kam na sora rem ka bala yo I daki nongnya kali haka te ka janmet bat wan simpat daki pulet ka sora police station haka sngi ka babut Hadien bagi pulet kila lap ksai sapang kate ka skuti baka dancing ade baka jingja ki arngot kumta la penlong ka jingwat yaki bat kala simpor prasngi yaki bor pulet ringkat ka NDRF SDRF bat ki wei ban lap ya kamet yap uraja nariat arliang hajan ka ksat wei saudong haka ar tare ujelleu arja arpusan Hadien kene ka jingwat ya ka Sonam da ka jing perkhat bakan don sajan bat ukurim kala beteng haka thain sora tat hadu ka step jong ka khandai tere ujelleu arja arpusan baka Sonam kala mi perthai ha Gazipur district jong ka jalla Uttar Pradesh ban phone yo hinman jong ka da ka phone jong wei nong desha kumba ka por shibaje men step ya ka Sonam lalit shim bat kem da ki pulet ka Gazipur bat layalam ya ka ban le check up Nalor ka Sonam la kem yo Akash Thakur na Lalitpur ka jilla Uttar Pradesh kat baha indoor pat ki pulet ki la kem yo Raj Singh Kushwaha upala suba don jinga day bat ka Sonam nang ta yo Vishal bat yo Anand ka Sonam kala kam bakala syakit nap bat uraja u yap haka jinga khun bat ki brio ki balak kni ya ki jing deng jongka Hendra ki pulet ka indoor ki don la ka jong ka jinglap haka bala ong baka Sonam kala sella bat Raj Singh ban penyap yo raja tang khandiat sngi Hadien ka jinga tho Laong bau Raj Singh ula ai nong ya kita ki laingot ban bot dien penyap shado nong riat yau raja bat day haba kila wan pai bat poi haki benta ka wei saudong bakila pendap ya kateka kam ka bakila thmu Kipulet kila penpau baka Sonam kalai kendu bat Raj Singh ars nam menshwa haka por ba utrai haka karkhana plywood u hinman ka Sonam bat hangne ka sedang ka jinga day jongki Laong bagi bahyeng ka Sonam kitip ya ka jinga day jongki bat ki persha halor ki daw shai bha bat le se baka day namar bau Raj Singh uday na ka jat ka kur ki bapo Hadien kene ki bahyeng kila wat lat ban penshong kurim no ya ka Sonam bat kila penbej bat Raja Raghuvanshi bat kini ki arngot kila Ïateh-Ktien hau bunai risau jong snam araja arpusau Kakmiu Raja Hadien ka jingsha kem ka Sonam kala yathu ba Hadien ka Ïateh-Ktien Raja udon jing thot namar ka Sonam kam ju Kren ya u Kala ong, bakala Kren ya ka Sonam kabala jubab bakala bon kam hakar khana bat ong bau raja ula ban phone ya ka. Laong bahadit katay kila sedang ya Kren bat ki bahyeng kila pen kre ban Pynïathoh iki haus nam araja apun rio hinrei ukpa ka Sonam ubakwa bakan ya tho kloi no bat la pendap ya ka jingkwa jong u haka khat wei tere ujemmang araja apusan. Shushu le thu baka kemiu raja kala ong baka Sonam ka shim khandai lak nau khun jong ka ban book ticket bat hotel na ka benta ka honeymoon. Laong baka klambuk tiket ban wan pai bat kenturu yau raja ban ralut ki jingdeng ksiar. Kafunu raja kala switch off na do ka arpulai tere ujemmang araja arpusan kasngi ka baka Sonam ka Kren khat do ya ka kemiu raja ka bala dawa phasi ya ka Sonam lada ka don kti. Uvipin Raghuvanshi uhinman jong raja Ïateh-Ktien baka Sonam bat uhinman jong ka ugovin ki jia Kren bat uraj bonsin ya ka bala ken baka de tang jia Kren kam Kren jam bat menta usuba kala bandon kti haka ba penyap yau raja Ukpa ka Sonam u Devi Singh ula penpau ka jings ngo bom la anget baka khun jong u kan don kti penyap brio bat ong ba umsanya agi pulet ka Meghalaya bat dawa da ka jing tokit CBI Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom.
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Balai hi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya